Hakanigi Yukirish Bakhuid, Tong in Dubai, Nagabinda Morris Lingdo Badap Nagabinda Jinta Tait Nam Jukut Minsiam Jungi, Dubai Nagabinda Spitawala, when you are Jinkoi Jinkia. Dubai Nagabinda Angelica Karmau Barakega Sngi Kaminda Kasum. Hasim lembar sispa line. Sispa line. Kohimen kopera tongin Sngi au Jisu Nagabinda Ganega step tongin Karpadi au Jisu ben Pinri Balayangi but ben Karko Yaka Jing Tumu Jangi Bangin Dupla Ben Long Kikun Bakhuid Kajungum Niduai Nagabinda Gibapang Gibashitum Gibadon Hapadeng Kijinge Babun Jai Bagabor Jisu Nampau Haki Haganigi Yukirish Bakhuid Ha Kerteng Uppa Barukon Barumen Siam Bakhuid Amen. Kajinga e jungo try jungi Jesus Christ, but kajingi jungo blay. Lembat kajinga sulak jungo men siam Bakhuid, kendon, renka but pi barra. Kohimen kopera tongin sangeshipor ban pan map nagabinda ki pop jungi. Kaktinu blay kapin kan mau yangi halor kajing kardor jangkat. Hukum ublay, ban eat ya ublay. Bunsin ngimpat yaine ha kajingi ublay. Ngilale bun gi kam persha ya ka jingi hakaktin ka tille jangi ya ka jinglai jingkam jangi ngilayat palat ya ka pot ka sam jang ka jingi duplai ngila mi shabar ka jingi duplai bun sin habangi ngop ha ka pop tanginaiti man gi pop ki pangilale but pan map now Jisu ban yasuk badu sashasin bangin yaine ha ka jingi ka jongoplai Jisu be eat map yangi pen kuid yangi na baro kita ki kam na baro kita ki jinglong ka persha ya ka jingid nga pala how play badon por baro pade happy ko himmen ko para bangalale pop shibun e da ki jim parkha da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle phala janga da ka jingle phala janga da ka jingle phala bakra e janga Namar kata nga karpadi ka Maria Bakhuid kabayaisa ka teisoti yaki angel bakri khuid badiapi ko himmen ko para benduai na gabinda janga how try ublay jangi ublay badon board bar o nisune yangi badendala mapi ki pop jangi nilam yangi shaka jingim bam jikut amen try can not go play his name I cannot go play his name, Yangi. Cristo, no, benim jangi, benim yangi. I cannot
to nginia duwai. Ngiduwai lembaga jingesai lem janggarita jangga kasia. Ba kiinga sem jongi kanang yad bed yad rendi lembaga jingesai lem jangga. Ngiduwai runaga bintaki ba pangi ba shita. Baga bor jangga jingkia. Bor jangga jisu kanang kiar halo jangki. Koblei me uba daka jinga e jamme la penkalayangi naka jinglong nongpop shaka jinglong rihok but naka jinglong basangsot shaka jinglong balakarko top kershan eki kam jamme to kershan eki jingai snga bha jamme bakumda gitu hakiba kadon ka jiman jingpin manhok daka jingait kinomdu yaka bor janga jingaine da utrai jang yu Jesus Christus kun jame uba im barsan sha ringkat bat me hake jingelang kawe jang min siem Bakhuid ublay jinom la jinom Amen. Kajing pule na kikam jong ki apostol. Hakitu kisngi haden kajing yatainya kabaslam. U Petrus ulayang bad ulaong haki apostol bad kitemen kisan. Ku para petip bahakisngi kibaman shua. Ublay ulajit hapdeng jong pi. Bada kasintur jonga kijentil kidai banyok sngaw. Ya kaktin jong ka gospel bad bakin ngay. Bad ublay uba itu ya kadunut ula ai kajing menjur yaki da kaba ai haki ya sim Bakhuid kumba ula ai hangi bad syam la pen ya pher hapdeng jongi bad jongki hendrai ula pen khuj yaki donut jongki da kajing ngai tementa balai keng pitenju ya ublay da kabatan rong ya kajuar ha ka yingdong jongki senran ya kabaki kpatamen jongi lemne mangi hiru ngimla bankit hendrai ngingej baen sapelaj em yangi da kajingai ai jong utrai jisu kumba kanlong ya kiru kekenhun barok kawe kelas ngabjar bat kila syak skor ya Barnabas bat Paulus baki ya thu ya kidak phla bat ki kamba bau blai ulale lengba jongki hapdeng ki jentil haba kila dep keren u Jacob ula jubab ku para tu syak skor yanga u Simon ula dep batai bakumnu ublay ha ka baningkong ula lay jengok ya kijentil panjet na pedeng jongki ya upaj na ka benta ka kerteng jong uhi badakane kiktin jongki nonge thulupa ki dai thek kumba latho haden kane nganwan phai bat ngan tei biang ya ka yeng udabet ka bala klem ngan tei biang ya ka na ki jingjot bat ngan sapen yeng ya ka bakum ta ki weipat ki benreu kinwat ya utrai bat barok ki jentil ya ki bala khot daga kerteng jonga uong utrai ubala penpau ya kini ki ai nadu men berin namar kata kajing ai jing mut jonga kalong bangim dai ban penuit ya kitu ki jentil ki bapai sya ublay hendrai ngidai bantho syaki bakin kiar na ki jing pentengit jong ki blay thau bat na ki rukom poikha bala adong bat na kanu kamrat bala penyap da ka basyu khrwaj bat na kasnam naba nadu ki pateng ki bamen syua Moses ulabu haman la kasnong ya kitu ki bayalap ya u namar la pule ya u man la kasabat haki sinakog kaktin jong trai Isungo yauble. Sam kendai pun riu numbar nyau spa rapusa. Nyau spa rapusa. Give and do one love should die, like a number.
utrai undon rengkad bat pim. Kajimpuli naka gospel Bakhuid kat kum u ya anis. Ujisu la ong halaki senran kumba upa ulayi dianga kumdaru ngalayi diapi to yaisa haga jingi jonga ladapi sumari ki hukum jonga pin yaisa haga jingi jonga tik kumba ngala sumar iya ki hukum jong upa jonga but nga sa haga jingi jongu ngala yatu yakine kiye happy kramba kajinga menjanga kandup don happy but baga jinga men jumpy kandup long kaba pura ka gospel jong utrai Kajingera Yamego Chris. ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ kejimpule kapin kan mau yangi hal lorka jingim kabangi deben im shisin bangi pediang ya jisu ngila yusngo naka kam jangi apostol kadon ka jingya per jingmud hapedeng ki ju bala kerlalong kristan bad hapadeng ki jendil ki bakerlalong kristan halor ka dosto bad don bon ki bruyu ki bapediang ya ujisu aga jingit kila tut jingmut na marba ki jendil kim shimla im ya ka dustur jongiju kamda me ka jingot share henrengius no habau petrus bad ki apostol kila stang ban kran penshai ki brio but shisin bangi pediang ya jisu ngi baro ngi wan poi shaka bor janga jingid bad ngielong kawai badu Chris lemba umensiam Bakhuid hangda ngimdon shu kano ka jingya per halor ki dustur halor ki jait ben rio henre ngi baro ngielong kawai daka snam jongu Chris kaba pinyateli yangi daka bor jong mensiam Bakhuid babisiap hapo jongi yaka jingid ublay but ngiyos ngawru haka ju kapor haka jingyam menjur jongki kila ong ngimde ban mane kino ki blay tao ne ngiha ben sumar ba halor ka poiman kane kalong ka ba kongzan haka jingim kristan jongi wat habangi ni ong ni don jingi do blay kata ka jingi jongo blay ngimde ban pentingit da kano ka kam kalem akor haka jingim jongi ki kam kalem akor kilong mane ya ki blay tao kabamud ngi penpana paidba ngim issue ya ublay ngi don sang ki wei pat ki blay nagata ka daw haba ki bruyu hakano ka daw ki late mane ya ki blay tao lada de ki jimpang ki jingshitam ne kino ki jinge jonki lada ki late peit ne ki late kinia hakamat kino ki blay tao ki pinkain si sendon ya ki jingi du blay haka jingem jonki namar ngi don tang uwe u blay bada ka jingi du blay ka wan toid halo jongi lembau jisu lembau mensuem Bakhuid but kino ki kam palat ya kane kawanra pinban ya ka jingtim halo jongi nagata ka daw haka jingya kren jongi kila ong tingin bu ya ka adong ba omdon mano ba mane ya ki blay tao ne ki le kano ka kam auria haka poiman kane kalong ka ba kongsan henre minta ladangi paid ba halor ke jingim jongi halor ki ingasem jongi don bongi himmen ki para ki pinkain ya kane ka hukum jonga jingi do blay namar hak haba yade bat ka poiman ngiyos ngo bongi kana kaba tingit na ki ingasem jongi kami bon ki jinglong kaba siniu palat ka rukam baki bru ki em but kumjuru ha kaba yade bat ka jimmene uble don bon ki jingduna ha ka jingem jongi warladangi ong hana ngilong ki kristan
ngim ju ya ka jingim Kristan namar ngim bat triang ya ka hukum jango belai ha ka jingim jangi. But news no ha ka gospel minda kas ngiu jisu kran shai ka dar ban yai ne ha ka jingir jango belai ban yai sa ha ka jingir jango belai ngi don kam ban kongo yawu kanamba ka jingkemen jango belai kanang pura ha ka jingim jangi. Henry don bun ki brio kimju don jingkemen ha ka jingim bun ki Kristan ki empat minda ha ka jing sausi namar balai kimju im ha ka jingido balai kimju kongo ya ka hukum jango balai kimju sawutu ba ki de ban kiarno na ki pop na ka jingim janki but minda don bun ki ingasem ki baja ummat banya ka ba ki kemen don bun ki kon jangi ki baja ummat banya ka ba ki snow kemen ha ka jingim janki kimju yommad ya ka jingsuk satya ha ka jingim ka janki kane kalongka jinglong kaba bun ki buriu ki yommad ha ka ne ka juk kadaw kalong kimpat sngotu ne kimpat peipang ya ka jingkrador jang ka jingi do ble ha ka jingim janki kilong Kristan kalam jingi do ble bun ki Kristan kilong ki Kristan blem na marka jingi jongo ble kam shimla pendema yaki kam shimla penyatlilang yaki badu Kris kane kalonga jimma jongane ka juk minda kasni mira kero ya kasni burom janga rita Bakhuid janga kasia na Italy kalong kawe kalongkomi kabala impura ka jingir ka jongo balai nado kadarsnem ka rita kalakwa balong riniam henre ki ingasem janga ka penbore ka ban shanglog badu wayu buriu barispa bad ubasnyo jinglong na markata ka jinglong jongu ula don bun gi nongshun saudong bad hakata ka jingade jangka badune ubru kalayo arngut ki kon bad kini ki kon ru kilang tikkumuppa hakaba mlin baro ki kamsinyo haka jingim nalorba bakilom barispa bad haka jingduwai shirhem janga jingir shirhem janga kalala ban pinkala ka ba mut ya ulog janga bad khatmir ka jingiap ula kala ka bamut ula yasuk bad ka bala namar ki nongshun jongu kila dung tari yawu badla piniap yawu bad nadu kata gapor ki kun bara arngut kila ong tat hadu bangi pinihar put nagabinda ka jingiap jongu pa nginum suk mensiam haba ka kami kala yosngo kala sonsi palat kala stang benduai hau ble wadnam shai kikon janga bakin ngop ha ka pop pinya briu bad kala duai lada kalong komda kabama men shimno ge jingim hadi hapo shisnem baro arangut kikon kila kalad bad kalala ban yasuk bad baro shing shisem janga namar baro shing shisem namar ba kilom barispa kila dom bitar kila aptap ban pinhar put yakinong shun ke balale pop persha ya utau kun utau log janga rita hende rita pat kala duai da ka ba map yakiwe henre ha ke jingim jongi Kristan ngilaban yoi wadlarang ilong Kristan ba pakka hanangi ong henre ngimdon kamin siem ban map nakabenda ki dak barit baria ngilong ke bayak kajia ngilong ke bam ya keren bat ki himen ki para jongi ngilong ke batur Shakiway bantang ban lepin harput henre hakama jongi baro uji suwanra ya ka hukum ban id ban map bad kareta Bakhuid kala im ya kata ka jingim ka Bakhuid ka koloi ban ino ikikon na ka ban lepop kala kwa ban penim ya ka mensiam jogi kon na ka ba kingop ha ka pop jimpenya brio bad ka jingtuai jongka kala seizo ha ka ban penim ya arngut ki mensiam jong ki kon bun sin ngipat ngilong mar kompong ngilong Kristan henre ngisha ki kon jong ban lepop lese ki pop jong ki kakhyar pateng ha ki kon ki ksio jong namar ba ngim don ka mensiam ban yasuk ban map ngidang ino ki kon lese siteng lenti ha ka pop ha ka jing siniu ha ka jimpin herput ha lor bun ki daw kalaban lang halar kaspa halar ka jing kemen shipor halar ka jing snga bhajang ka perte halar bun ki ke baro
nang tangi ong ngelong Kristen hang neu Jisu Ukran syai kadar yangi ladhapi kwaban im ha ka jingim ka Bakhuid tolong bakloi ban map tolong bakloi ban it tolong ki bakloi ban te ka jingim jangi halor ka jingit ngiduai ha ka negi ukirish Bakhuid nega binda ka nega jingai Jisu be it karku yangi bangin long Kristen bas auto syai kadar ya ka jimmod jame ban ya kudup ya kiwai ban ya map ya kiwai ban kintiu ya kiwai da ka jingid ka ba mela bu bela besiap ha po jangi ai bangin long ki kun ke bayai tha ka jingkamen ha ka jing sosi naga binta ki dao barit baria en ya ro ya utrai Jesu Christ Sinam lai sinam amen. thongin plai ka jinge ka jangi ka pa dia utrai ban kintiu buram ingi ha ka jing Khuid ngangit how play pa badan bor baro nang ta ka beneng bat ka kindau but how Jesus Christ kun mamarwe jung utrai jungi yau bela puna men sim Bakhuid yau bela khana ka Maria teisoti yau bela shale bein hopo Pontius Pilatus la sanar pna yau la ya la tep yau ula kya shaki beya ha ka Sngi ka balai ula mi pan ki beya ula kyo shabene usang shakamonu blay upa badan bor baro nang dawan wan pan ben bishari ki bayem bat ki baya nganged how men siam Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingya sila kiri Khuid ha ka jimma ye ki pot ha ka jimmi pat ka do da ka jingim bam chikut amen Lai spa nyo punri. ya duai ko himen ko paraba ka jinkinia janga ba jampi kalonga ba pdiang khon ha u blei upa ba don bor ba ro To try pring jing kinyan ki ti jong pi. Ang ta ka jing ro ku rom ka jing jong hu. Jing mo to yengi ba ka balang ba ku jong hu ba ro ko we. ko blei mei uba lemba ka jingya ai kaliang ba pala jongene ka jinkinia me prolong yangi ki nongyo binda hakawehi ka burom blei ba krau tam jome to ai ngi karpat kumba ngilatip ya ka jingshi sha jome kumdaru ai bangin yo yaka dakarukam im kabahok da ukris utrai jongim Amen. utrai undon rengka bet pim Rinka ba tiro. token tiu yala ki donut Kintiyo ki shall try. tongin aingu ya utrai ublei jongim Kasham hok ba kete. dashisha kalangka ba shang hok bat ka badai kadeti jongi bat ka jimpenim yangi haki por baro beniro yame ko kenrat henry kamdam hagane ka por beniro pindon buram shushu yame naba ya ukri sukun lambarot paska jongi lakinia namar habala pindu ya ka barim la tau temai ya ka pertai kabala jot lapra
But yaka jingim jangi la penba biang hawu Chris, nemar kata, habala dap mia daga jinkamen Paskha, ka pertai baroka we karesa daga jingero yame, ki bor beneng ro, but ki kin hon engel, ki ruai lang yaka jingruai janga buram jame, but ki ya penbena kalem sange. Kohimen ko paraha ganega por kabaken tang tam tongin duwai na duka donut bangin dupyo ega jimpen sle janga jingi halor baro ke binda janga jingim kabangia shun ke bangia dom ya bitar bad im don setia kata kamen siem ben pendrit ben yasuk bad ki himen ke para jangi ki bayid batoin jangi iduai bangin im bad ne haka hukum jango Palei ban lagi kristan bajanai bapura Dashisha melongo Bakhuid kotrai katamei jong kajinkoid barom. Namar katangi karpadia me top pen kuid penken dang yakini kijing tarwa jangi dakaba pa ya umen siem jame kum gaum jer halo jangi bakin kalalong yangi kamet barkas nam jangotrai jangi o Jesu Christ. Hagapor baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upo bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halake senran u om to shim batobam nakane pe baro namarkane kalonga medjanga ya ka benaiti naga benda jampi Hakaju keru kamendala le bam ulashim ya kakuri bada kabaingu biang yame ulayaka halage senran u ong to shim bat dina kane pi baro nemar kane kalong kakuri jangas nam janga janga jutam batimai bad bam jikut ya kaben pen mi naga benda jampi ba naga benda ki babon naga benda ka jimap yiki pop to le yakane ban ken mau yangam Kusnam bakardor jango Christ to pen koid yangi pen koid yaki men siem hadim pen koid pen kia yaki bapangi bashitam yada yangi nau bamen naki kalam Kajimaya jonka jinget Namarkata ngi ke ba pen mendaya ke jingia ba ke jimi pa jungum
Ngi tarwa hame ko traya upo janga jingim, badia ka kuri janga jimpenim. Ngi daing waidem na marmela nyo yangi ki babit, banyang hakamat jamme bad ban shakriyame, da ka bas ngeverit ngi karpadyame, bangi ki bayo binda hakamet bad ka snamu kris, ngin long, ki bela penyat lekaway da umensim Bakhuid. Token mau ka traya ka balang jamme, kabala priyang hasatala ka partay, but the penjana ka haga jingid, rengat badu leo upabako jangi, wilbert ubishab jangi, but baru ki lingdo but ki riniam. Token mau lemro ye ki himmen ki para, shinrang but kinde, kibala yotia da ka bakurmen yaga jimmi pa, but ya baru ki bala klat no haga jingis ne jamme, top diang yaki, shaga jing shai ka kamat jamme. To isne yangi baru ngi karpadyame, Barengkat bat kamaria teisoti Bakhuid ka kami jangobale. Kujasa Bakhuid kurim jangka. Ke apostol Bakhuid. Ku Francis disease Bakhuid karita Bakhuid. But baru kiri kuid. Kibela pensabaya me pateng la pateng. Ngilang gibabit ben yo bin dalem haga jingim bam jikut. But bangini Robert pindon buram yame. Da ukun jamme. O Jesu Christ. Davu, lembadu, badhavu, kanlohamayu blayu pa badan board. Aga jingelong kaway jungamen sim Bakhuid, baro kaburam bad ka jingero, junom la junom. Amen. Kohimen ko para tongin duwai nagabinda para ka jingay ka jingarko. Banginang yo yakamen sim ban eat, ban yaine haga jingit, ban kindiu yakinga sem jungi baro. Aga jingid banyatalilang. Kopa jungim, baha bening kalonga Bakhuid ka karteng jame. Kanwan ka hima jame, kalonga mon jame, ha kindaw kumbaha bening. Tuayang iminda ka jimbam jungi kabahala kasngi. Batamap yangi kirengkang jungi. Kumbangi rungi map yagabeles niyo yangi. Padwatilam yangi siya ka jimpen shoy. Henry tapalait yangi nagabasin niyo. Top light yang ingi karpat ko try na ka jinx siniyo barro. Haga jinx pun jamme thai jinx sub jinx sign hagis ngi jangi. Kanambada ka jingarap ka jingis ne jamme. Ngi light baro bo na ka pop bangin yo jingada na ka jing jinjar barro. Kadbangidang ap kamilindi ya ka jingarmen Bakhuid. But ka jingwan pa junganom penim jangi u Jesu Christ. Naman kichumi kalong kahima, kichumi lubor kabulam, jinom na jinom. Kotrai Jesus Christ me ubala ong haki apostol jamme ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy. What pet ya ki pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jamme. Bad ha ka jingspon jamme tai haka ya ka jingsuk bad ka jinget le khawai kat kum ka mon jamme. Mame uba im bad basensha junom la junom. Amen. Kajing sukutrai kandon barabo rengkad bat pim Rengkad bat pim dap da kajing itu Kristang ini ay markelia. Hakami ukun lambro junga blay. Hakami bakit na ka pop junga partay. Sukito ki bala kot shaka jinga wai junga ukun lambro.
Kotrai Jisu. Yes no ngo yame. Mamela wan hapo ka donur kamen siam jangi. Pen siap hapo jangi. Yaka bor janga jingid lemba ka communion men siam bad communion Bakhuid. Karko kardo yangi pen koit yangi. Pen janaya ka jingim jangi. Bangindup la ban kintiu yame. Hakinga sem jangi. Hapadengi himmen ki para jangi. Hapadeng ki marjan marpa jangi. Jisu tap pen koit yangi vai pai vai. Laga jingir jamme. Shimde pura yangi ko Jisu. Shimde pura yangi rangkat bat ki jing talat jangi. Penjanaya ka jingim jangi laga jingir jamme. Bangindup yai ne bat ka jing kamen. Janga jingir kabamela kular yangi. Wangida ban yai sabat me man ka kelip ma janga jingim jangi. Karko bat penjanaya ki inga sem jangi ko Jisu ai boringi ko Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 Jesus. Yuduay nagabinta ka Jubilee. Kopa uba happening. To ay baga jingate bamela ay hangi. How kun jame u Jesus Christ u himmen jangi. Bad baka tili ding jaga jingate spoon kan klang hakitonu jangi. Daw men siyam Bakhuid. Kan kersiyo biang hangi yaga jingkar men balakarku. Nagabinta ka jingwan janga hima jame. To ay baka jinga e jame kan pinkala dur yangi. Shaki nanglo lingka bamchu shangtay. Ban bet yaki sambai janga gospel. To ay baki togi sambai kin pinkala do na shapo. Yaka jaid benriu bad yaka perthe mariang baroka way. Haka jinkami linti batikana. Yaka bening batimai. Bad ka perthe batimai. Haba enda yaki bo jango baman la vengno. Kaburam jame kan ting shine jino. To ay baka jinga e janga Jubilee. Kan kasyo biang hangi. Ke pilgrim janga jinkarmen. Yaka jingang nood yaki tiar jingkan show happening. Ay bakata ka ju ka jinga e kan pinsa priyang yaka jingkamen pa jingsuk jangu nang siyus pa jangi satala ka parte. Shamay ko blay jangi ubala karku junam kan longa buram wat ka jingya ro junam. Amen. Ko pa jangim uba happening kan longa Bakhuid kerteng jame kan wan ka hima jame kan longa mon jame ha kandau kumba happening. Toa yang iminta ka jimbam jangi kabahala kasngi, bada map yang igrengkang jangi, kumbang irung imap ikabales niu yangi, bada watelam yang isya ka jimban shoy, henrai tapalait yang inakabas niu, amen. Kublay ko Maria, kabadap da ka jingaye, utray don bet pa lakar kuya panap de kende, palakar kuya usopo jompa Jisu. Ko Maria Bakhuid ko mi jong ublay, tuay nakabinda jangi kinompop. Mindab da kapor ka jingyap jangi amen. Kaburam hau pad hau kun badamen suyam Bakhuid kumba kalalang ka pamining kong kum jumindab da barabo junom la junom amen. To nginia duway. Tos ngausune bandon lem bat ki paid jamengi karpat kotray bato yalam yakito yakiba mela pindap da ki jingmaya bakinja baneng. Bakin jam naka jingim barim shakabati mai daw Chris utray jingim utray undon rain ka bat pim blay badan por baron karkuya pi upa barukun barumen suyim Bakhuid yalisuk ban penbana ka kubar babha janga jingid hakihimen ki para jangi hallelujah hallelujah Yesu ya Palei hallelujah hallelujah. Nomor 6 pa
jinam amen Enyoroi pra Jesus Christ. Shnam ha jinam amen